Hinin kasingi ublay kidkhot ka KSU kedam kulai Nduklumtar unit dalap babun ki samla pulia jong ka College of Agriculture kedam kulai baki hab ban pelong jaseng ne ka praise and worship hakway na ki jaka kabadan halenti ban lech 0 point Ribhoy district bat kata kadai hadian ba udin jong ka college melatip kum Profesor Ram Singh ulakno ba umsha yaki samla puli bakin pelong jaseng duai nelek niam Kristan hapalau ka college. Takasngi arsantrek benaime kata pendreo nakaliang keseng nakaliang jongi ka khasi student union musing circle dilawan ban kundo ya udin jong ka college habidai bat ka jingle don bor ka jongu ka jing yurat jongu ya ka jinget jong ngi ki parado prasnam bat kumjo ki khna pule jong ka than chtai la mingi hakajing ya kanduk batu ila penpau ya kajing saudiau berkunjuk kajing persyak ya kajing le ajungu hakaba ukang ya ki kena pule jongkane ke college man penlong ya ka jing duai kajing yaro ya kerteng jong play ha po kan ke kampus ngilap bat ngisham ba bat ngi danru kata kajing lingo apa khrau halo kajing le jong udin hakaba nyo jing tip ba kiwei ki lek niam kisat penlong betang ni po kampus bat ngi iru ba ki pandit ki ba phong ya ki jan stem jan rong jerngam ki wan hakne kampus kamdan kono ka jingkhang na kaliang ka jongu dari mentah ka jingkran pat bat une udin ukhang persya ya ki nongilam niam jongi mandrung hakne kampus bat wat ya ki khna puleru ban penlong ka jing duai ka jing ruai hapok ka kampus Hendrai dah kajing persyak jong kaseng, ba jing kenduk jong kaseng. Mentah ulah ai yangi kajing pular, ba unum khang syuk, unum persyak syuk. Bat un ailat no, ya kini ki kena boleh jong kene ke college, ban kin pelong ya kajing duai, kajing mani jing ki ya boleh ya jongi apa kene ke kampus. Bat kene kajing on mi jong kaseng ru, kalong kajing mana ka ba khaddu ya u, ba unlek kumini jat kam ki ba unurat ya kajing net kajongi ki para banget di student jong kanika college but nang baga kanika kurwo ni ai ni pentep ru shau bakan ne kan jing mana ka bakhaddu balada udang nut ban khang biang naliang ka seng kin simpat ka ka sen jam ban ai jing sleng ni udin habidai bat ka jing yurat jong ka jing le don bor jong hapok ka kanika college ni tep hang ne hapok ka college ki bon hi ki hot ki dan po mainland India ki pule hang ne Hendrai ki bonru ki kena stila mingi ba kumjuk ki khasi jungi parok prasnam te ka jing khang jung uhi kadai kumang yo jing tep kadai ba ya ka jing kristan jungi Hendrai kumban supan rap yang ngilap bat ngi syamru ba ya ki jing le niam pat usha nuksa haba play ya kano ka jing play hang ne ha college ki pelong ba kata ka puja ni diwali ru kane ka building ka pernai kriap holi ru ka jing le niam ka don Hendrai balai pat ya ka jing le niam kristan jungi uni ugin ukham tekane kajing wan kenduk jungi kalong kajing persya ayu halo kata kajing khang jungu bat saksien kuman benrap ula airu kajing pular manang ni sekhmat kunum khang syuk Desire